Nakaliang jangka Meghalaya School Welfare Development Association Central Body di ai kublai ya ka sarkar jelah kamtam ya ka education department hakini kiski kala pelaj pajba ya ka MSPGI lade ka Meghalaya School Performance Grading Index kajik temu bokong sam hi jongkani ka long ba ki school kin tip hangno ki biang bat hangno ki dunah kom ka association hadin bangla pej benya ya kani yoi ba kadon shibun ki cingtuna ki school kawa pelong ru ya kejelah ba kandon chatrai ha kan ka kerdan jong ka PGI te kidan ru kat kat ni kidau ki ba kom ka association yoi ki ba pelong ya ki school ba kin hiar ha kan ka kerdan kawai ni kita kalong ka cingtuna ha ki infrastructure Nabar habang yapay na kisan tali gijing pensyong nong rim. Tang ke infrastructure halor ki arfu artli ki indikator na gijing petho. Ka kit sanspa arfu lai points. Te bat kiwe. Tika de ka jingtuna ka ba nakta bhai ki school. Tingin saya keren ro haki meeting ke bang selong. Ka mata ka ba arpat ka bagyo i kadai ha ka ba ya ka way ka school adu menta hidang itu kumba ar likely ki kertang lalaki jong ki unai school walada hakini kisnam baladap ka sarkar kala dap ai ki cikho ka education department kala pentip ki school ba ki dai ban march no andan tangwe unai school ha ka way ka school nabarkan ni ka tak ha ya ka score kamtam ha ka bede ka infrastructure nabar ni i ba kidan ki school ki ba ha ka way ka kerteng ani ka section kipin i ba kidan ya ka library ha ka way pat omdon telada hadu menta ya kini ki school dang itu akilai teli ikerdan na nilai tili ki kategoris ka ta sibun ya ki bakin hiar halor kani te ya kadaw gin tip nakalang ka asyan gin sa watching tip balay ba kitang penne pensa kumni hoy kidan ru ki school ki blada ban march ban yo tangwe unai school kawai ka kateng jong ka school naki khasaw hajar tam kiba menta ki pen i ya ki khatwe hajar sau spa lai pulai te ndai kada lada ki dang la ban mot shu shu ngathrai ka number jong ki school kan sa kham ya bat ka kerdan jong ki school ro kan sa kham kieu ha ka bide ba ki PGI te halor ka ka mat bat komjuru na ka menta ki mat ko san ila ya rai bangin khot ya ka jinge kendu lang jong ki school baro ki badan hapok kane karilom khasi jantia ke jongi haka ni kasi sejang ke banwan ke badika pratarek haka por khat westang hakasi national dabar hall maukhar shillong ka ne ka meeting ka long ba ngin yakran yakilat kelenti bangin chim kumno ban pan baha ya kapule kaputhi ke jongi ha school ke jongi kumju ru ban pha sya ka sarkar ya kijing ai jing mot lani kijing dawa kumju ru ni penggan mau ba hakini ki banai baladap nakalyang jong ka association ngilayo banwan ban long meeting haki the sek baro jong ka dekari lom khasi jengja konthop ru ya kita sek ki badan hapo Garo Hills ya ka bangila dapat khot ha tura ha ka arfo trek jong ni upnai panreo mata usnam ya ka ba nawan ni menta da ki secondary but higher secondary school parat aspa san photli ki school ila po yak te kasni te kumjuru na ka banta jongi ki district ki badan hapo karilom khasi janja ni kwa ba ki mi renti ida khot ida wer
ki school na du ki pre-primary ki LP ya pa primary ki secondary but higher secondary ki badam ye ki jo ki thong da ki jingtu kum ka association da ka ta ban ke te ban pan ha ya ki school khamtam ya ki ki mat ki ba mangi la da ban pha sya ka sarkar jalla kum ju du sya ka sarkar keme na si kwa ban pan baw ba ki mat ki bagla da pha sya ka sarkar jalla ki kentup na du kamat ka pating kong ka bede bat ka jing dawa jong ki secondary but higher secondary school kapa la parat menta arfusan snam ya kapa nilayo iru haka jing khot ekran jong i deputy chief minister Badan Puram jongi Pak Presiden Tensong haka sautrek jong ni ubnai mi menta usnam ya ka association haringkat ke jing dan lang jong commissioner and secretary Sri Vijay Kumar Menteri IAS ketika meeting kala ya keren bahasa ni ya gani pat ilayo ru ya jingkular maka sarkar kan sale ai di kampat kut tangkata dekan dangdon ke jing ya keren ke jing ya budien ke jing ya pha ke jing ai jibut dena kalian jong ka association ngidang khot ngidang wer e school baro ibran po kanika tilung kasi janja jungi ba phinwan lang bane simbenta bane keren bane pantau ya laki jong ki jing e ke jing ran kam dia ke papangi ngin sapha sia ka sarkar kamat ka baar ka bedai bat ke jing bom shai jong ki school ki bakhlap IT lani kita ki SSA non NOC kumba fitip akisnam ki baladap ka sarkar kala khot ki ki school ki bakwa bat IT ban ai NOC lani ban han over no ya ka management ya ka education department de ki dang don ru ki school kumba khat spa sau puli akarilom khasi ba jantia jogi kumba hispa spotli ki ki badan hapo rilom karo pat ki babun ki de hang ne po khasi ba jantia ki jogi kini ki khat sanspa so pusau ki kentup ya ki LP bat ki UP la la ka jong ma te kini ki school ki bakhlap IT ki ki balapan ya da ki mission bafer da ki kenun bafer la ne ki simat kiba benta ki kwa bansai hadin bagi ni ki school ki bakhlam IT bo kila yo hi ya kata ka jing sio la ne ka jing ai ya ki no hikai ya ka ju kumba pila yo i baka asosian ru kala simkhia ya ni kamat bandawa ya ka sarkar bakam de bananra ka jing affair ya ka jing sio ya ni no hikai jong ki school ki bakhlam IT Ndai kadang tanpat ke jing saudiau ke jongi ba haduk menta kini ke school ke patla ban thung bujili ya kino hikai ke school jongki lane bania syai ya kata kabor ban thukam kini ke school ban tip dikena ya kini ke school bakin hap hakano ka kategori no ban itu kumki ya kini ke school namar ba ka jing thu jong ka sarkar ka long ba ban amdan bon teliki management ka jingtu jo central government ba ndai badan SSA bat government la ka jok di bandan tangkoi ke management tingiru ngidan kam ban syai manta ya kini ke school SSA ki bakhlam IT kin hab hakano ya kategori la de hakano ka kerdan jo ke jing itu tenalo ka te hakano ka kerdan jo ke jing itu tenalo kata ngidan ban ya keren ru ya kimat kibangila jo ya keren chak sarkar banuan ra ya kecing penbaha kecing pengkelan ya ke school nadu pre-primary khamtam ka lower primary ke dei ke school ka ba la syai ka badan shibun kecing tuna kumba fitip kani ka kerdan menta ka dan shibun teliki kelas khamtam kat kum ka NEP kani ka jing pengkelan jing penbaha ya ka foundational level ka dei ka badan ka matu tata kumba kani ka PGI ru kani ke NEP ke de koi ne ki benta ka pakla pensiong nongrem tingidang dan sibun ki jingdana hakini ki benta dena kata kata ngidon kam ya ke jingya kran ke jingya selok ba ki school baro pangila aban pha ya kamat jing ajimut lane jingdawa sia ka sarkar sakawai pat kamat
kadai nak benta ka jing jong kini kino hikai ki balik ya ka DLS nak NIS ki babon ngila bandong kila ada biang kila ada bio ya ka original marksheet ane certificate de gidang don sakap to kat ni palat ko malai spat beli ki bakom ka association ngila yo ya ki jor ya ki bangila pha ru sya ka sarkar lengbau education minister pat ngila pha ru sya po ka headquarter nak benta ban ai no ya kini ki original marksheet ane certificate nak benta jong kitu kino hikai ki pampat yo dan nak ki yo tang ya ka marksheet klaim yo ya ka certificate dan nak ki yo tang ka certificate klaim yo ya ka marksheet dan pat nak ki bai dan hadu arlai tli ki marksheet ki ba ka wei ka marksheet ki pas ha ka wei pat ki fail kum kini ki ba yo ya kita kicing bakla ki bangila dawa ya ka NIS makan pendek nalor kata kidang dan pada kini ki bang yong ki anomalies hapo ka result ki ba hadu menta ka NIS kala kular ban rectify ki hindai tangkat to kat ni nak ki layo ya ka jing pendek hindai ki babon ki dang sa kam tam hapo ka optional subject jong ka 59 510 ada ka badai ka subject jong ka science ane ka social kani ka subject kalong very complicated kila bano hindai nak kalang ka association ga dap ai jing mot ya kan ni kum ke jing long jing man bat ke jing yai jong ka puli puthi apok ajala ka jongi debat hak itu kipor men chwa na kalang ka headquarter kala pedang ya ta ka jing ai jing mot ting dan kam menta ya ka jing simkhia jong sarkar jalla chwa ni kwa ban penti kena ba ka sarkar jalla ka de ben simkhia la ka ni ka mat ka be de ba NIS na ba ka ni kan sakta ba ya ka ni ka phang ru ka be de ba ka pijai ka jing pe thu ya kino hikai ki bala pendap e ka training kini kino kai ki badang saru kidang don ha kani jing pat kila yai kerpat na wei kapor skoi kapor di komta na kalang ka asyan ning peti kena ba kani kamat ru ka de banlong kamat ka bajop nang ta kidang don su ki wei pat kimat ki ba kham kwang san ki ba ya dei bat kini ki issue ki ba kata lang ki school paro ki bang yong ki common issue ka ba de ki school paro ki ba ya ha bahap ru apok ka jing pe jing kli jong ka sarkar kemi kum ka PM position ka pakilai i bang lapha ka memorandum hakin tayo baladap kum juru ka jing ai jiman toy ki khna school la bede ba uniform grant but ka jing ai ya kata ka maintenance grant ane composite school grant syaki school kini ki atli ki jiman toy bede ba uniform grant but ka composite grant layo atang da ki school SSA but ki government Andai ka balawan rapat kata ka jing so ya pair ha kiju ka school kompa pitip pa ka jing long jing man ni school jung hang ni po jelah ba ya ka ka section la itu kum ka deficit dan ad hoc ya ka pat la itu kum ka SSA ha ka ba ka ka section ka yo ka pat kam yo kalawan ra man ka jing ya pair hang ta ka jing keli ka popon la ki khna balai ki ni ki khna apa primary ki yo bare mangi ki khna LP ni yo Ikum kini ki bang snow ba kum ka jai pen rew repai ke jongi ka ba la itu da constitution na kum kita ki schedule right ni snow bang ni dang dan kam ka jingira bakar pang jong sakar kemi ha ka memorandum ka jongi la justify bhai kita baro ki benta pat ni kerpat ek sarkar jalla bakan dang budien pat na kalang ka ASEAN ru ka sapai banle e ka bran kam andang layo ya ka meeting ka tegasngi Karena meeting kawan salong hak mereka sui kawan kita kerpat adu ta ya kinok penia ki sekolah dari presiden ki secretary ki principal ki headmaster headmistress begini apply kain ka pojok ki kumcuru ya gino hikai ki badan ke jingkit klik ki ba dan ke jingkersha ne ki dikimat ki issue ki badan kam ki balong ru sibeta ke jimetoy na ka bata jongki ki kira kerpat ki apply kain ka por balon cak ka meeting but ya ka ka bumi nak ka meeting ya sa pensyai pa nang ba ibabon balang kintip kublai sibol